Kawei ka khynnah kaba la jah na ïing mynta kumba saw sngi ei, la lap ïa ka da ki nongshong shnong mynta ka sngi ba ka la sdien phasi ha u dieng. Katei ka khynnah kaba dang 14 snem ka rta, ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Pyndaplin Thongnibah, kaba shong bad sah ha ka shnong Tynrong, Riangkhong, Mawshynrut, West Khasi Hills District. Khun jong ka Kong Ayu Lyndari bad u Bah B Shangpliang. La ong ba katei ka khynnah ka la jah naduh 22 tarik u Naitung 2024. Bad ka tyllong khubor ka ïathuh ba hadien ki nongshong shnong ki la pynlong ka jingleit wad ïa ka hynne ka step jong ka 26 tarik u Naitung 2024. Ha ka por kumba 10 baje mynstep, la lap ïa ka met jong ka da ki katto katne ki nongshong shnong kaba la sdien phasi da ka jaiñ ha uwei u dieng uba don harud shnong. Na ka liang jong ka shnong ka la pyntip marmar ïa katei ka jingjia sha ki pulit, bad ki pulit ruh ki la wan bran bran sha katei ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah bad ban leh ïa kaba donkam.